Iprang sobaha pat dia pi syakane ke program ke jongi ke jingsnga gi kena. Hakane ke video nginya sam chapi ya ki santali ki kendon jiada ki bala banyerap ya ki kun jong pi ban penyo ya ke jingsnga. Kebaningkong ong em. Kebaat hala bat pet no nang ta. Kebalai wat om burie. Kebasau ya tu ha ki bala he lasan ki ba pi chanya bat ka basan kam jidai ka jing bakla jong pi madas ngi ne kren ya ka kendon ka baningkong ong em ka mut habadan menu ba penlong yak pi ba pen om sngo sup men siam sngo si lan ne habadan menu ba pha ban le ka e ka ba bakla pidan ko hok ban ong em ka met ka jong pi ka dei ka jong pi pila ban buat ya uput usam kum kanuksa laradon ke bakar pahat ya pi ban burie ya ka jingkta lanie ya wer ya pi ban lek chno marway pila banong em da ka bas kem bat nang ta lek ban ya thu no ha ki bala helasan ki ba pi chanya hikai ki khon jong pi kum no banong em penan kam da ka tien ka baklan pek bersha ya ki pet no na kata ka jaka ka jing ong em kam dei ka jing kren he kadai ka jing ya da ya la dia inu ibre imdan hok ban penlong ye khna ban dan ka jing bom sngo shngai in saya syampat ha ka we ka video banginya kran khamba halor ka kendon baat hala bat phet no nang ta kublai shibut